ma jong ngi, ka ma Tirot Sing. Ka dei ka sien ba nyngkong eh ïa nga ban rung ha kane ka jaka, ha kane ka Tirot Sing Park mo. Ong, bad utei une u dieng, dingei ba ngi ju sngew barabor, lyngba ki khana pateng, lyngba ki kot pule. Kumjuh ruh wan tur hajan ngin peit kaei kaba thoh hangne. Peit kine ki kyntien jong ngi, peit kine ki kyntien kiba ine i mama syiem jong ngi i la kren ki kyntien, ka la ki kyntien kiba ïa duta. Kaba ong kumne, kham lah kaba ïap kum u syiem ha Mylliem. Ban ïa kaba synshar ïa ka hima kum u syiem mraw. Kine ki kyntien ki jia kine ki kyntien. Shu thiah ki samla ki khla kawait jong ka ri. Mama, wat la ngam ithuh ïa phi, ngam pat ju ïohi bad ngam pat ju shem ïa phi. Hynrei lyngba ki khana pateng la pateng, lyngba ki nongthoh bad lyngba ki kot ba ngi ju pule, ngi sngew ïa ka lynti ïaid jong phi kum u khla kawait, u shipai thma na bynta ka ri Khasi jong ngi. Nga dap da ka jingsngewkmen bad ruh hangne kum u pyrsa jong phi. Nga kyrpad ïa phi, sngewbha phin kyrkhu ïa ka ïing ka sem bad kumjuh ïa ki bahaïing hasem bad ïa ka kur Syiemlieh hi baroh kawei. Bad nga kyrmen ruh ba ka jingïaid lynti jong phi ka long ka jingai mynsiem bad ka long ruh ka jingpynkyndit thiah ïa ki samla kiba bun, khamtam ha kine ki sngi mynta ba ka ri Khasi jong ngi ka la shah ban beiñ ha kiba bun ki bynta, khamtam ha ki nongwei. Hynrei lyngba kane ka sngi ba nga wan peit ïa phi ha kane ka por, ka ai ha nga ïa ki jingmut kiba jylliew na ka bynta ban pynkhie im, ban pynwandur biang sa shisien ïa la ka jong ka jaitbynriew Khasi baroh kawei. Khublei shibun mama, shong prah shong shang bad nang kyrkhu ïa ngi ka ïing ka sem bad kumjuh ruh ïa i pyrsa jong phi ba don hangne bad ngi mynta ba ngin poi sha ka burom ha kawei ka sngi bad ngi kyrmen skhem ruh ba phin nang kyrkhu ïa ngi na ka por sha ka por. Khublei shibun.